Kublai berpedang smoba. Mentakas ngingin yakran capang ki judging bam palat yakabun kabalong kabenta kabakongsan haka jinghe ba jingsan ikulong. Haki Henry benai ki bandingkong ki kulong ki don kam tangi kubun keme. Henry hadin kata kamet jengki ki don kam shushu yakabor ba ki jingbam teimet na kabenta ka jingsan jengki. Di haka ni kabor ba ka jing ai jingbam pura kasang. Haka ba ai ka jingbam batili ba bala pinjam la ai lang ba kabun keme. Haka ni ka video ninyo jingi kai kumno banzdang ikiway pat ki judging bam ki ay ki judging bam badai ban ai bat kumno ban penlang ikilung ibakot bakya haki kerdan jong ka jingsan jong i. Karata ka ba Henry benai ka ba iklong ilas tang banchong banpar ba ban kam ki kam ksat ka jingdawa ka jingbam teimet jongki ka nangkiu ka bun keme merwe kampat biang ba don kam show ikiwei pat ki judging bam klang bala ban kersha ni ka bo jongki ki jingsan jong ka jabing pat ka jinga dei na ka jingpang zangya ka rukom ban ai bam de kiwei pat ki judging bam na ka jingbam ki ba jam bat basuk ban teliat kung ka jingsdang babyang la ban ashwa da ka kinja ko ba don bun kwa iron ba kle lang bat ka dot keme lani ka saat pilaru ban ay ki so bal ateliat kung ka kaj lani ki jur bala shed bha kum uka jo ni uphan karo bandan kam ye ki jingbam bat thamai lani ba fresh namar ki khamte ya ka med bat ki long ki ba bhai ikhlong da pintik naru ya ka jingkhoi hakapo ba pinkre ya ki jingbam jung ikhlong ki song jingbam banyo na ka anganwadi center ki long ki ba jingbam pa teimet pila bat pindon kam ye ki ban shed jadai ka ba long ka jingbam ka ba pura ba don bon ki bam teimet ki ba byang bha na ka benta ka jinghe jingsan jong ikhlong man la ka por ailang shi shamoy ka umpnyang ni ka mokon hakabam ka ai ki klen ka ba bha ki ba yarab ya ka jingsan ka jabing ka pin bha ya ka jingla banteliat ya ka kpo bad ai ikhlong ya ka bor ba idon kam ki jingbam ki dei ban long ki ba jam ka jingjam kat kum ban suk ban ngot ban suk ban teliat bad ban ne ru ha ka shamoy klem toy ban pintik na ya kata pintia shilang ya ka shamoy lada ka bam ka ne haju kamur ka la biang bha Pendon kam la ki shamoy bat ki bol ban thau ya ka benta jong ki jingbam ikhlong idei ban chong bet ha ka por bam ban lan na ka jing sakut ki jingbam ha upadot bat ban sup teliat ru shok lang bat I bet ye ki khman bat pen phai jubab ye ki jing ai dak jong I lada I phai no khap ka shintur lani kinta ya ka bam kani ka mut ba ilak tang ka mut wat pen bo sho ba in bam ki khlong ki long ki bathlia bam hende ka jingya sha ka long ka bakongsan ki la ba kinta ka tu kan ni ka jingbam hende ka ta kam le le zangman ai ka jingbam bathamai but up lai hadu sansngi shwa ban pin kala da ka wei pat ka judging bam nang ban tibyo I khlong I don ka nu ka jingbam ka ba im ya dei met Peshang ban ai ka jingbam ba bon jat la da kim snutana ya ke aka peshang byang pat ha ka wei pat ka por kadba ki khlong ki nang he Aila de ki bakin sngot ho ya ka jingbam sha iki bakin kta kin bad bakin bam hi ka jingo de ki so bat ki jur ha ki durba pher ki ara bante ya ka jing sngot na jong ki pa ya ka jingnang manjai kam ki khti ka bam batei met kazdang na ka jing le khoi barabor de ban saj bhai ki khti shwaban pen khre bam lani ai bam but ban bu khoi ya baro ki tiar shed bat ki tiar ai bam bat ya dai ki khlong na ka jingpang Kya ru ban Aisha biscuit ni ki jingbam ba bonchini ya ki khlung ki ni kim don ya ka bam tai met ba don kam ba ki la ban pin thot ya ka jingsan jongki kat ba I khlung inang he ya ka jingbam ru don kam ban pin kala ka jinglong ka jingbam ka jingbon bat ka por ai bam de ban pinya hap bat ka kerdan jingsan jongki Tungin ya pe ya ki jing bata ba kongsan ha ka jing ai bam na ka benta ki kin hon ruta ki ba pher na ka benta ki khlung ki ba Andrew hadu khandai banai stang da ka shed ja ka bar ben ki so bala tiliat par ki jur bala shed phila ban bo lang ka peleng ka doi ka dokha lani ka do zdang shwa da ka ba ai ar ni lai shamot nang ta sapin kiyo shak shiteng bol ret ai bam ar lani lai sin chisni but shi lani asin ki jingbam kai ka jingbam ka dei ban reben kat ban ne ha ka shamoy na du khandai hadu khat abnai zdang shusho ban ai de ki judging bam ka ba pher terwai ki so ki jur pat ki kinja do ai shiteng bol red man ba bam lai lani saw sin chisni but shi lani ar sin ki jingbam kai pinkala no na ka jingbam bateliat chaki jingbam bala ot ni bha ki ba jem bal bala pan kha
kiba shi hado arsnem pinbon ya ki judging bam da ki so ki chur pat ki kinja do ai lai na ka saw binta jong ka bol red man babam but ai lai lani saw sin bam but shi lani arsen ki jing bam kai derwai ka jing bam bala teliat but ka tu ka ni ki jing bam babam da kakti na do ar hado sansnem iklung ila ban bam ki jing bam babam lang hayeng lembat ka tu ka ni ki jing phet kintup ki so ki chur pat ka kinja do ai shi bol red man babam lai lani saw sin chi sngi but shi lani arsen ni ki jing bam kai Pin kre ya ka jingbam kum jong ka longying henry ala ka jong kum badon kam. Karukum ai ki wei ki judging bam ka long ka sin jam parit ka teya ka khoi ka kya ka jing im shirita ka khashanya ka jing he jingsan ha ka jingsan jong ka jabing par ka jing da na ka jingpang. Ki so, ki jhur, ki ko, par ki jingbam ki babon ka protein kum udai padukriya ki yaha bi ki khinna ban he bansan pa banyada na ka jingpang ki baju khamja. Zang na do karata ba Andrew banai long ki bayasha but ai bam da ka ba pikir bar ka jing it na ka binta ka jing yarap ya salok ba ka anganwadi ni nong tray asha jong phi lani phone cha ka early childhood development ha u number way south north way baro lang tungin pintik na ba man la ikhilung i he isan ha ka jing kho jing kya bar ka jing klan